Ngayong hangni tagajing sngaulem yapi kumka. Ngayong hangni tagajing sngaulem kumka ying kasem. Ki khon ki kamtam I kemi jong kaying balado no yaw long pa ha ganegni kumbangi layo I menta. Bad yapi baro ki pajba kle don lang ganegapor ai kble IJP ki nohikai jong Nichols Roy Bible College ki student baro ki ble don lang namar ka jingdon way ni ki khon hangde ban police NBC kong ta philawan ban pensngan ya ki yeng kene ka long ka kadak jong ka jing e jong pi ya unu samlan ka ne ka yeng balalek pentibit sa ka jing pule ha ka kam ka jong blay te ha ka ne ka por menta kindiat ki kintin jong ka jing slong ini apan pule ne ka tin ka jong blay ka benta ka bangakwa ban ya slok ha ka ne ka por pule ka way ka dekot na ka kitab Isaya klanong ka bakat sao ka dekot ka ba ar pau sao badro na ka city sau nong tho jong ki Hebrew sai ki Hebrew klanong ka bakat way ka dekot ka bakat lai bat ka bakat hado ka bakat mriu kini kilong ki tien ki ba akwa pan ai ka jinga te ki slok ha ka na ka por manta utrai ki pat ula smai uda ong dashisha kat kumbang alamut kumta kan jeru bat kat kumbang alatmu kumta te kan ne kini baro kila yapno haka jinget habampat pediang ya kita ki jingkular nre balayo iyaki bat bala kuble yaki na jungai bala ya pla baki longki nongwe baki so snong haka ne ka prathai namar kita ke ba ong yaki ai kat kita kia pen isna baki wat ya ka ri la ka jonghi bat shisha lada kila jukan mau ya kata ka ri na ka bakila mino kindale yo ka por ka babit banle phaipan nrai menta ki akwa ka ri ka bakhambha ka takalong ka bakin jabneng naba kumtau blei le ran yaki ban khot yo u blei u jongki namar ulakre ka nongba yaki kini kelong kiktin kiba nakwa bangin yo ban ya te bat ban ya slok haga na por menta lakalong ya kaying bat lakalong na kamta jong ilang baro kiba don haga ne ka sngi menta haga ne ka klimat ka bangin yo ban le antep dan buram yo pa jong ka ne kaying ublay na bom jukot lang bagi noi tulpa lang bagi tin ke jong ula ai ke jingkren ka batikna bat ka bom jukla da ka bau penpau ko mangala pule ke ni kitab Isaya ka bau la ong kat kumba ulamut kumta kan jeru kumba ngalatmu kumta kanne ubreu habo wan long breu shagane ka perthai wan rengkat bat kapor ka bau blei ula pentikna kapor ka bau blei ula bu nagata ka daw kanu ka bau blei ula mut kanu ka bau blei ula thmu am dan mano balaban khang yaka hot kum gibreu habangi don hagane ka perthai habangi pang habangi sitam lada long kabala ni wat kilat kelenti ban wat jiara ban yo ka jingko jingkia kata kalong ka kambram jongi ke breu
kabau bleh ula ayengi ya kata ke kamram bangin sumar ngin sukhare la ke jong met haki ke barok jong ka jingem ndre kita ki jing sumar bakin jabreu jongi kilong tang bangin pendap ya la ke jong ka kamram breu henry ka jing tmu jong blehi ya ka bau lamut ya ka bau latmo kanne kumta ne urang ba ubala lekno nakane ke pertai ubleu la bu yu ula tmu lepai unda bam jukut bat la pendep ubleu ya kata klem don mano bala ban pendam tang kawe ka bengi sngangu ban yo sngo ya kane ka khubor kumbala ai ya ka jing tu ya ka jing em da ummen la jong ya ka jia lenti jong ude upara jongi ka jia lenti jong u kalorong kabala ya sakma kumboong David ulapan pai pat ya ka munsim jonga u David bala long way na kita ki breu bala sakma teng na ublei habau lawan pai ulapan pau da ka ba thau ya ka jirwai banong ulapan pai pat ya ka munsim jonga ni sngangu yo blei ya kata bat ka long gunuk sa babha kombau ni long pau la le kongta kan jin labha ya baro ke be ke thon ke bhaying hasem ke lok ki jor ke ba yo sngo ye ne khubor snap ya ga sur jong u blei ha ki donu jong pi lada pila em ke jika bala sakma kombala ju sakma teng uni long pa perkhat banwan pai kat badang biang kapor bat ngis ngau yo blei bau new parau lawan pai ha kapor ka badang biang bha ngitip u blei ulong blei jong ka jingit bat u blei jong ka ngis nei u breu bawan pai ha kapor ka badang biang kapor u diang sngo bha henry lada ngimban pai ha kapor ka badang biang kan poi kapor ka bakot nginda karpat kanu kanuru onnam pediang su nila pule naga nega cities ki hebrew kabalaya thu yangi bahaga nega pertengi song ngilong tangki no way but ki so snong ngilong tangki no way but ki so snong ka jeng long nong way jungi haga nega pertei bangi long tangki nong song basaken ngila ban yo ki ying ki sem ki babet ki babyang ngila ban te ki dulan ki paki Henry tongin tip baka datang ke ying trap ke ying dolan ying paki kam ya per ya ke nega met jong ka khndo ka bangi don mentah ha ke nega met sisin ke sni ke ying trap kan sakelon sisin ke sni ke ying dolan ying paki ngin sa ino ya ka ngilong ginong song basa ka jinglong nong song snong nong song basa jong u benre ho ka pertei nadu u apartment jong u Abraham habau mi na ka ri ka bau bleu la khot yu ula le song basa keleng la ya thu khana pateng u Abraham long tang nong song basa bar hadu ka bakot lapan pau ya kata ka jingem jong u Abraham kumuk pa jong ka jinget bat open paru ba kadega pertei ka bangi im kalong ka pertei song basa te habakung ta ngilatip ba ka pertei ka bing im kalong ka pertei song basa kadonan ka snong trai ka bing haban lepai ka snong trai ka bing haban lepai de kata ka jaka ka ba u bleu don hangta ngila pule menta haga dekot ka ba kaduk ka ba ngala pule menta kabas ngeu kodora kabanga kwa ban shon ye ka hagne ka por barok ngi ngeu thu bangi long ke no way bat chisen ka sngi ngel sa kata ka jaga ka bala penkrel pa nagam takimen sim baro bat de ka ta ka ba krautam ka bangi haban ye kren bat ka de ka ta ka ba krautam ngi ngeu ngo mentak haga de ka sngiru yaw ne urong pa baula le pai ku mu briu bala pen thamai la ka jong ka jing em o bala pen bek la ka jong ka jing em
Kata kaya de berkatin jong play kabangila pule. Sengap ngan pule secisin. Yo piklet yang negat kot kabangala pule. Naba ublay sngeu le ran yaki ban kot ublay jongki. Namar ulakre yaga nongba yaki. Ublay ulakre yaga nongba yangi. Onda bingilej pai naga nega pertei ngilej sakataga nongba. Tang kawai la dapi kem yaga nega dekot ka bangala puli. Ngin long ne em ki briu ki ba ublay unle ran bangin ong yu ukpa jongi. Ngilong ne em ki briu ki ba ublay ong ngale ran naga jong pi bapin ong ukpa ujonga. Haga nega pertei ka bangi em. Ladau pa kayeng ubha hadu kata-kata. Ladau kon uba sakma uba imjot impay hakmat jang kibabon kiriu dan buram ukpa unjin dalong uneu kon dew jonga. Kata kalongkum kadak bat ka parsi ka bangaay. Ba kaniga dekot ka bangi pule. Baha kata ka por. Ublay sngewle ran yaki ban khot yu ublay jongki. Lada ka jingim jungi hagane ka protection basa kan longkum ta. Ublay le ran yangi ban ong ki kon jonga kini. Kiba kumno kan kiba ublay kedok. Kiba kumno kan kiba ublay torung ya ka hima ka balapan kre ya pi. Nadu bendang long ke pertai. Dei kibreu kibalapan tmai la ka jong ka dingim. Dei kibreu kibalakala ka bamut kibalapan bet ya kipop baro. Na kata ka jinglong basa kema kilawan pai syautra da ka jingkala ka bamut basisa. Kilai no ikitong ka pertai baro. Kilai no ka pop baro. Bat kiwan sakmat jong blay daga ba yam badaga jaumat badaga ba ai tilut hau. Dia kita Unnom sngole ran hakmat jong kanong ba benong to wan ya kani kanong ba ngala perkra nam ta jong piko kon katang kade ka bangi kwa ya kan tuy pi ki kon ki ti jong ngane ga ying ya kan tuy ngilang baro to ngin ya be sa kata ka jingem kabangin yolong kita ki breu ki bau blay sngole ran ban khot yengi ki kon ki jong nadangi kum kata ka jingem ngin lek na ka nega protection basaru ibreu ki badan ka jingkermen ya ka jingem bom jukut utrang ya rap jingi haga nega jingseng ka bangi lek on tap baro ki badan haga nega jingseng don la ka jong ka por ka bau la thmu yingi na bom jukut bat ya kata ka bau la thmu on sependep ya ka ha ka wega singi on da habala biang kata ka tari ka bau la bo ka bangi nom la ban pentam ya ke ga bola bubek na do bangiwan nong breu sya ke ne ka pertai utran gar ko ye pigi kon kiti tong ka yen utrai un da kar ko gerpang ya gitu ki basakma ko mengios ngau mentanau sakri yong trai i badeng bala kren basibon ki persan da ka yen ki ba i kom baki jngai no blay pai so blay kat badang biang kapor nang ba u blay ha ko gesngi onnom le ran ban khot ye pigi kon ki jong u hakmat jong kata ka nongba jong kata ka hima beneng bom juku to try on gar ku yaki lagi kentin jins lok ki belengkot hagane ka por na ka benta ka buram ju amen